Ha ka 18 tarik mynta u bnai, ka Shillong Cantonment Board ka la weng ïa ki briew kiba sah be-aiñ ha Ïewthem Mawbah khlem da don ki kot ki sla kiba biang. Kumba 30 haduh 35 tylli ki ïing, kynthup ïa 10 tylli ki dukan, ki la shah pynpra lut. Wat la ka la don ka jingpyrshah halor kane ka jingpynpra na kiba shong ba sah ha kane ka jaka, hynrei na ka liang ka SCB ka la ïaid shakhmat ha ka jingdon ryngkat lang ki magistrate jong ka district bad ki pulit. Haba kren bad ki briew kiba sah ha kine ki ïing kiba la shah pynpra, ki la ong ba ka Shillong Cantonment Board ka khlem ai jingtip ei ei ne jingthoh ei ei halor kane ka jingleh, bad kumta ka long ka jingleh pyrshah ïa ka hok long briew man briew. Don pat kiba la ong ba ki pulit bad ki bor pynïaid district kim shym la sngap ïa ka jingkyrpad jong ki, hynrei ki la pyndonkam da ka bor ban weng ïa ki tiar ki tar jong ki na ki ïing hashwa ban pynpra ïa ki.